Kublaya pi barok berlok baia tengap tiang sung bahaya pi sasisian hakani ka channel. Bat berlok hakani ka por ngan ra pi kawai ka jinga thu khana shapang ukhon saitla. Bat berlok baia lada pi sungu tanat yakani ka jinga thu khana sungu bha say like bat share bat subscribe. Kani kadai ka jinga thu khana shapang uwe ukhana uba saitla. Bat judon buram nesalia yanoi noru. Hakawai ka yang don tang ka kami bat ukhon. Bat uwe ukhon jongka uba kerteng unik uday ukhon batang beroi bat uwan na kayeng kabaduk ipa jong u imdan langsyo bat u namar ba ula khlat no hakajing kerni palat kabam kadi buat te haswa bakan khai unik ipa jong u ilapan map ya baro kijing le jong i ya kami jong unik bat ila ong ru ya ka pakan seneng ban hikai bha ya ukhon khnang ba unya hakalenti kabadai patang sudap keren yaki kita ki kentian ila dekot mensiam no kumta kakami jong u kasuyam marwei hangta hayeng namar kajing so kabathar ka kapo jongka pat kajing khlat no ipa jong unik watla kataru amdan manoru banyarap yaka ki paramarjan jongka ru ki isi yaka namar kalong kabriu kabaduk ha kabakhat du lawan kawai ka parlok kabaya jan bha bat kakami jong unik pat kani ka parlong kalayarap yaka hadu bakan dakai unik katba unik udang kelung kimi jong u kasumar hiya u ringkat berkalai bala artat tang banyo pendap penbiang ya u bat dia lade haba kibriu kiyo iya kani kila keren banya ka takum ne kumtai Henry kakimi jong uru katrai shitom hi unik ru ukumen bha namar ba kasumar hi kakimi ya u baruju sungutanat bha pansyong kai batle kai bat kakimi enda kalawan trai kajingat lenti jong u kalong kumta syukumta hadu ba unda he enda unik ula sedang kena ula sedang banlet petu ikitliu yeng jong kibriu baruju rung tu ru hakapor bomdon briu ujule ru ikam kibasngo shirkai kibasngo tiang bah kumta ka kami kala sungu phla pat sungu tiang bhai ka jinglong jo khon jongka kala sedang ban seneng bat ban hikaya u pa dei ban le kumta henry hakban kong usu ong ho tang ka ktian kat ba shalendet pan ule biang ki ju ki kam haba ula sedang ban le school uju pet tu ki kamra class jong kiwe ki khna pat urung tu hakapor ba kimdan ka ba sungu shur khai kalong ba wat haka kamra jong kinong hikai ru salia ban pet bat rong tu tiang wala daki keren niki mai ru henry kinong hikai kimpen shitomi u namar kinang tharai ba sa sungu thu hi enda ula he haba ula sedang ban poi shaka jinglong samla ula sedang saban bam bandi buat bat ban jong kti hakikam yesho bat ki kam tu jutiang shu ne sngap shu wat ya ka kamiru hakawai kamir kat ba udang yo thia ipa jong u ilawan pau ha u pat ilai thu lot ha u ya baro ki kam ba ulale prasha ya kakmi jong u bat ka e kadaw ba penlong ya i ban khlat no na ka perthai hadien kata ila ai ha u sibuan ki kentien sneng pat ki jing hikai bon sedang no ta ka jing im bathamai te endaw la kendu ula berkhat ya baro kaba ula yo i ba dio sngo ula sedang ban sngo thu e kajing bakla ba ula le baro shikat tu kumta ula rai ban kala no nakato kajing long hadien mau nik ula kala ula sedang ban ko ngu pat sngap i kajing sneng jong kakmi kumju ru ula sedang ban buram he kino hikai ula sedang ban yarap e kiwe ki para khna ki badan jing e hakino kino ki subject kadba ula kumta haba kakmi bat kinong hikai kiyo i kajing kala jong u kila dap da kajing kemen pom la batai shu unik ru ula sedang ban yo ma de kajing sok pat kajing kemen ha kamen siam jong u kat ba ki por pat ki snem kinang yan unik ula long uwe na ki khna ba ki we ki chubot noksa ukhna ubalong ubasatar bat palat kajing runar ukala long ubrio ubala ban hikai pat pensung thu e ki we shapang kajing em bat kajing long ba bha ha karkom kabasok tam kani kadai ka story kabasumut dol pat amdan batho yeno inoru henry la dadan mano bala juya hakani kalenti jong kaching em jong phiru philong kan nuksa ba bhai kiwe te khublei shibuan parlong ba ye yak te kani ka jinga thu khana kalakot na hangni te khublei shibuan insai kandu pat hakwe pat ka video